Arngut kinong khay drugs ki balapin nga habo kakindon Prevention of Illicit Traffic in Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act ni PIT NDPS Act klayo ya kajing pin saja ka bating hagi kiti kaan da ka basyasat along hadu shisnam kinti klem jamin. Kini gade sin ka beningkong makinong khay drugs kingat ya kajing pin saja bakot hadu shisnam ha along nar namar ki kam khay drugs hapo kajalla. Ya gani la pintip do menteri katanat social welfare kajalla ba polling do haba pintip bakini ki arngut kide kinong khay drugs ki blayo kem bon sin. Kini ki arngut kide u Hubert Lamprang Paliar bana kasnong Pindengray nong Stone West Khasi Hills baru pinhoy nong tudu bana Nartiang West Janti Hills. U menteri u pintip bakat kum ki kindon ka PIT NDPS Act kajing pin saja kinong khay drugs kalong kajing set along bakot hapring shisnem hadu laisnem klem kajamin. Upintip bakidan haduk kendai teli ki mukadama ki bidang yat minta hapo ka jing bishar jong ka advisory board ka PIT NDPS balakli do judge bala syong that ka high court. Kani ka an kade ka bamenshwa ni shute ba ikat tangkum ka NDPS Narcotics and Psychotropic Substances Act. Hendrai nda ngila shifti mangi ya ka sarkar mencep stem ngilap ka India la dapat amending ni ka but ka ta ka bagi tip le ka ka bits NDPS ka badai ka jing kampen perking shushu ya ka NDPS depo ka ni ka bits NDPS ka don ka way ka provision but kata ka belong ba ya kini ibru ke balak kerni but million berapor panyai biteng ya kajing kai ya kini ki drugs kini ki narcotics kini ki mar ki jingdi ki ba bu kajing mai ki mlang salang kadon ke provision ba yaki ngin pengat apa ka preventive detention ka bamut ba nadu shisnam hadu laisnam kat kum kajing jurjong kajing le kamsni ujungki kingat bet hapo jong kene ka bits NDPS ka pamut ba kinle hapo jong kajing syaset patok shisnam bat kepala pen extend chaka laisnem klem ka jamin de hadin ba ngala shifti ka Department of Social Welfare ngelayo abania syong bat ki Deputy CM Jaga Home Police but ni la yang menjuru ba ni constitute try ya kene ka advisory board ke bamut ka dei ka appellate authority ka appellate body ka ba kino ba syakam kene kalau hum ka yang bisa nak benda joki ba kene ban appeal ba la lagi soba ka jingle ka syakam joki kamlong kebasyamnya ki appeal syakani ka advisory board dia din banglada ban constitute ban tahu ini ka advisory board ka ba lakli da retired judge jonga high court menta ngilala ban naki kendai tili ki case ki bal ada ban proses artli ngilada ban bemi ka order ba ngin set ikini ki brio ka bolong dalam bentar sistem teknik Hebrew kita way de na nongstoin what way de na tan nartia ki keteng jongki kilong way Hubert Lamprang Paliar ubana mauyong Pindengray nongstoin but way open hoy nong tru ubana nartia dia ga detention order nang petak ini ada bansain kebaban pemerintah kila don hapo jong ka preventive detention jong gane ga an bit NDPS na gabenda shisnam shwa kebaban hapo jong gane gi shisnam kinnom la ban lai na ni ga jing syakam ta ndaki appeal syakani ga advisory board bala da ada advisory board pada kam menjuri ga appeal joki kaban kinne be ha along na bata sistem kadai gesir ka ba ningkong ka ba kampat juja ini jela ka jongi
But ngi le ru ya kani da ka jing temu bakan long ka deterrent. Kan long ka jing te ubja kan long ka jing ai jing juaj kor ya gitu giba la blien ha kani kam ba kin ngat ha tu ka jing snow ba hadien artayo hadien laitio lai ibiang ya ki surap de ki kendon ki long ki ba perking ba kumbang ong sistem ke beduna bakin dan po kadika jing syaset ya ke bala ba extend hadu lifestem kat kum ke jinjur jong ki kies percaya ki but kini ki dai brio ki bangi ong ki repeat offenders ka bumut ba la kemiki update tak sisien they are like haru ndrusin ru gila dot dia bagi langat singat ki kem si kem ki mi si mi na jil ka iglen jil ke bagi dan like tak wangi pengat harap aku kini ga tu mentan pila ong ba adu khandai ngut e gidan kun gini ki kies tena pedang kita khandai ngut nang don su imat ba ke proses ban penahap iki apa kini ga an kadang ya cakap de ngan update ipi kat keba kinang yo susu ki bakum kini ki kies ki ban ngat ha kini ga preventive detention